Hatu pi penton kam ya ka Google Pay lene ka Phonepay na gabanta ki transaction haka dukan jongpi lene haki business jongpi ar pi penton kam ya ka Google Pay lene ka Phonepay sa Husiar Phah nang ne shikman la de pi penton kam da ka Google Pay lene ka Phonepay ban transaction Pisa to Husiar Phah na duganta ka sni hoi perlok ka jingle thok ka ba Khraw ka la jia bat ki nong penton kam ya ka Google Pay lene ka Phonepay kum ta perlok menta ka ne ka video ngane tu ep kumnu ki ne ki nong le thok ki la ban le thok bat phi da ka ba pendon kam ya ka fake apps hoi perlok ngaka pat ep baro ban pe ya ka video hado ka pukut la de pe ya ka video hado ka pukut de phi nam sang tu ki ba ngane tu ep menta ha ka video bat Sngap ha ban like share ya ka video ka we ka like bat ka we ka share jong phi ka ai man sim shibun yingi kum ta perlok ya ngin ya po shak phang jong ka video menta sni kum ta perlok la de phi dimar hayu ne hadukan bat phi le ya ki transaction lang ba ka Google Pay ne ka Phonepay te to Husiar Phah nang shikman namar ka to ka ne ki nong le scam la ne ki nong le thok ki lawan ra ya ka buik ka ba thamai namar kata phinam la ban tip setia ya ka Pisa jong phi kala poi ne em shipi kum ta perlok ka ba ki ne ki scammer ki le ka long ba ki shna ya ka apps thok kum ka Google Pay la ne ka Phonepay bat hatu phi tip ki ne ki scammer ki ne ki nong le thok ki thmu yano ki thmu tang ya ki bru ki ba kham tu na ka jing nang jing start hoi perlok namar ki tu ki bru ki ba kham tu na ka jing nang jing start kim tip la ki la yo ne em ya ki Pisa ne la ki la sha thok ne em de na ta ga daw ki ne ki nong le thok ki la target tang ya ki ne ki bru ki bala kham tu na ya ka jing nang jing start kum ta perlok hang ne tengam la ban pen ep namar kane ka percaya ka kendon jong ka sarkar ban ki details jong ki we tang ne ngam la ban pen ep hanre ngala ban itu kum kanuksa kum no kine ki briu ki la ban thok ep kine ki scammer kine ki nong le thok kisna ya ka apps thok tik kum ka Google Pay le ne ka Phonepay like stia tang kinde ro ka interface ki to ki ba phi i chipo ka Google Pay le ne ka Phonepay sa Sngap kum no kine ki scammer ken ong ep para ai nga ka QR code jong phi ngan ai ka Pisa jong phi ka banga thit tiar na ka dukan jong phi bat phi pat te phim tip ya ka ta ba u le thok bat phi la ai kloi ya u ya ka ta ka QR code ka jong phi hanrei phim tip ba email briu le thok phi tang shu ai ya u QR code ban Phah Pisa kin sa Phah ya ka Pisa ka jing sawaru kan sawa ting tong andani la de Phah ya ka Pisa Google Pay le ne ka Phonepay ni yo sneu ya ka ta ka jing sawa ting tong bat phi sneu ba ka Pisa jong phi kala sha transfer sha phi namar phi la yo sneu ya ka ta ka jing sawa ka ta ka bell ting tong phi per khat ba ka Pisa jong phi kala le sha phi hanrei em ula thok bat phi ka apps ka ba open don kam ka de ka ba thok ki tu ki nong le thok ki Phah Pisa yi phi hanrei ka Pisa kam le sha phi kan wan biang sakine ki nong le thok tang phim tip ya ka ta ba ka Pisa kala le phai biang sha u namar phi la yo sneu ya ka ta ka jing sawa ting tong ta pi per khat ba ka Pisa jong phi kala le sha phi hatu tip ki features ki ba don ha ka Google Pay le ne ka Phonepay ki long kum ju ha ka ta ka apps thok le de phi ha ba ka ne ka apps tik kum ka original kum ba don po ka Google Pay le ne ka Phonepay kum ta per lok le de phi transaction Pisa online te Husiar Phah na du man ta ka sni namar ha ki sni bun ki jing le thok ki jia bat ki brew